lashai. Jingmut jingpyrkhat baroh ki hep ha phi ko dur bhabriew. Jingphohsniew shisha ne jingphohsniew kynsha. Aw Blei ïa nga la kum u bih. La ha jingshisha baroh ki shu jar ngai. La ha jingshisha baroh ki shu jar. Doi, phi leh aiu ei? Oi, Midu. Phi wan shane mo? Hooid ei. Ale, shong, shong. Nga kwah wan peit ïa phi. Shong, Midu, shong ba khriat mynta. To, to. Phi wan mynno ko Midu? Em ko, nga kwah wan khnang hangne, nga kwah wan peit ïa phi. Nga ïohi ei ïa u kpa ki khun jong phi ba u don ha marjan ba trei bad nga. U la ïathoh bad kawei ka briew te ei. Balei phi la ïashong khlad slem te ei bad u? Ni, leh kumno kan Midu. Haba naduh tu ka por ba nga kha nga iti i barit. Ju ai shuh te tang ka bai bam bai dih ïa ngi ruh. Te haba kumta da me shong khlad. Ngin shu ïathiah lang sah. Khlem bam khlem dih. Kumno kumta? Haba utu u briew u trei kam sorkar. Um lah seh ban bsa tang ar ngut khun ruh. Hooid kein Midu. Ha ka por ba u wan pah wan khroh ïa nga mynshuwa te. U ong ba u trei kam sorkar kein. Bad ka tulop ruh 50,000 shaneng. Mynta pat te baroh kita ki jingkren ki long da khongpong. U ong hana ba mynta u trei kum casual ne kumno ne. Hana ba ïoh ta ka tulop ruh ïoh shisien lai bnai, shisien saw bnai. Na tang ka bai leit bai wan jong u ruh ym dap. Ïa ngi lei lei te u shu pashat kai kumto 500, 1000. Shisien lano eh. Te Midu haba kumta nga ïa ki khun ngan pynbam da u khaw ne. Ngan pynbam da u khyndew ne. Kumta se. O tei lan. Utu u briew te u la shu por ïa phi. Ha ban da biang. Ha hun se ei. Ban shu shah jem kumne. Phan bsa da ei ko ei ïa ki khun. Te ngan leh kumno kein Midu. Kum ma nga ka riew kynthei. Kaba tang shi buit shi bor. Ha ka duk. Ha ka bieit kumne. Nga la shu shah ibeiñ lut kat shaba nga phai. Wat u kpa ki khun ruh. Uba dei ban ri ban sumar ïa ngi. Hynrei u leh beiñ pynban ïa ngi te Midu. Sa haei pat ngi dang don jingkyrmen. To ei, wat ju duh jingkyrmen. Ka don kawei ka lad. Ka don te ei kawei ka lad. Ngan sa ai jingmut ma nga. Ka lad ïa Midu ka. Phi te toilet phi dei ban leit dawa bai bam khun bai na u kpa jong kine. Tang ba hap leit wad jingtip bniah bha shaphang jong u. Ka dei kein Midu kata ba ong ma phi. Balei ngan shu shah jem eh haduh katne katne. Tang ba Midu ngan leit nga shaduh shata sha sor te. Ka lynti syngkien ruh ngam tip. Haei u sah, haei u shong ruh ngam tip. To ei ngan sa ïalam ma nga, pha wat khuslai. Ngam ïarap ïa pha ka khun, ïarap ïa no ka ei. Leit noh lashai ei, namar nga ruh lashai ngan leit noh sha sor te ei. Mo. Ka long hi Midu. Ei toi, katei i ka ïing. Ki leit pha marwei, nga ngan leit mih noh sha jingtrei ma ei. To Midu to. Da donkam ngan sa khot ïa phi mo Midu. Hooid to, ka long. To. Oh, phi dei mano? Phi wan die tyrbai ne? Phi wan tyrwa ei ei? Em kong, wat sngew ei ei. Nga khlem wan die turung bai ne nga wan tyrwa ei ei. Hynrei nga wan dawa. Phi wan dawa? Phi wan dawa ïa kaei ko? Ko kong, wat sngew ei ei. Nga ïoh jingtip ba i Bah Tie i shong i sah hangne. Hooid ken, u dei kurim jong nga. Lada ym shong sah bad nga te yn shong ha phi ne? Phi dei aiu bad u? Ngan ïa dei aiu ko bad u? U dei u kpa jong ki khun jong nga. U dei kpa ki khun jong phi? Uta u dei kurim jong nga. I am his wife. Get out from here. Calm down, madam, calm down. If you are his wife, then I am his mistress. And if you don't believe me, I have a great evidence to show in front of you. Wah. Te kane ba la jia, ka dei jingshisha ne ka jingphohsniew ne? Kane ka dei jingshisha kong. Sngewbha. Here, khot i Bah Tie. Ktung? Ei Ktung. Wan ne leit khyndiat. Khie leit khot ïa Pa Duh leit shane shaphang. Oh, Pa Duh. Ha? Wan, balei Ktung? Wan shapoh khyndiat sa la khot ïa me Duh. Oh, balei leit khot ïa nga? Te. Ki ong leit. Ong ba, ong ïa me Duh, ong ba ong Pa Duh ba im don re. Oh, to. Jrong mo. Hooid. Ong ba ong Pa Duh im don. To. Me Duh, me Duh, i Pa Duh i ong ba im don re. Phi jan pat ym leit ha jong slem. Hooid. Khie leit khot. Nga wan khot. Shu kata ngan leit khot hi. To. Ani, mynta ngan poi sha kaba eh. Noi ti toi ka lynti wan wad ïa nga shaduh shane. Ani te i Duh in ong kumno ka mynta. Ei Bah Tie, wan shapoh khyndiat. Ani balei ko Duh? Ap shaphang ma nga dang bun kam ta. Wat bun kam bun kam re. You come, come fast. Wan, wan. Peit, kiei kito kiba la jia, wan, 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 wan. Kumno phi poi shane? Phi wan sor ne? Phi wan shaw ei ei ne? Nga khlem wan sor ne wan shaw re ino ino. Hynrei nga wan dawa bai khaw. Oh, ka bai khaw aïu kata phi wan dawa? Ka bai khaw ration ne? Ka bai khaw dukan ne? Wat leh man leh kum u paruh. Katba sha lyndet pat, phi puh kum u seiñ matlah. Lada phim kyrshan bai bam ïa ki khun jong nga, wat mut ba ngan pyllait ïa phi. Lada phi leit shano shano ruh, ngan bud beit. Stop, stop. Nga ngam tip ïa ka bneng ka khyndew ruh. Pynleh ïa une u dei ba la don khun teng mo shawei ruh. Duh, Duh. Sngap sa shane, sngap. Wat duh duh re. Ka bha hi ba phi la khot duh ïa nga. Bad to tip, naduh mynta phi la duh noh syndon ïa nga. Namar ka jinglehraiñ jong ka ïing ka sem kam dei shuh kaba kai. Kumta ngam banse ba ngan aiti noh ha ka shnong. Ïa ngi kata kaba phi ong ma phi. Khamtam ma nga lei lei kaba wan na bar shnong. Kan dup tip lang kein ka shnong ka thaw ruh ba nga nga wan dawa ïa ka hok jong ki khun na une u briew. Te ïa, ïa ngin ïa leit noh sha ïing jong u rangbah shnong. Ïa, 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 ïa. Ïa, ïa, ïa. Shu sa, shu. Khie leit tang phi hi. Em, em. Wa. Hooid, kein la klet jingkular na. Jingkular ïa kita. Te toi phi pyrkhat kumno mo shaphang kata ka jingkylli ba nga la ong ïa phi. Pat rai re haduh mynta ruh nga dang la rai kut bad phi. Te phi la tip hi em? Ngi ba trei sorkar te la ka jaka doh te phin ym khuslai, phin ym wat khuslai, phin ym duh hi la. La tip. Ha ka tulop jong nga ka dei 50,000 shaneng. Bad lada ngi don khun 50 ngut ruh, tang lah hi kan don pisa ngi tiap da ki. Ngi khuslai ïa u ko, man bnai la ïa. Te phi pyrkhat kumno la kata ka. Kwah ka rai na phi. Te phi mynjur te nga kloi ban ïathoh phi ruh. Mynshuwa ki jingkular jong phi. Ïa, ïa, ïa. Peit shane duh. Lada phi mynjur ïa ka jingtyrwa jong nga te, khuslai ïa u kan. Tulop jong nga ruh kaba heh. Bad ka sabat pisa ba nga ïoh shane shatai, khuslai ïa u ka. Te phi ong ban ïathoh bad phi ruh ngan treh beit, nga la rai beit tang ha phi. Shisha. Te phim pat don briew em shawei shawei? Peit ïoh phi la don khun don lok te. Ko duh. Ngan leit don khun don lok la ïa u ko shawei. Ni tang samla ruh pat don. To. Nga la pdiang ïa phi. Tangba phi dei ban ïathuh bad nga la ha court ne ha ïing mane ruh. Toh, ka biang kata duh. Blei shibun. Le, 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 le. Le, le. Ale, ale, la poi ruh, le. Ale, rana la poi ïa ba shnong ne, kine ki wan rana nga sha. Lai sa. Oh, phi wan shane ma? Ba shnong. Ngim ïarap kein duh ïa phi, balei ngim ïarap? U tynnat kein kata te. Ha ka por ba phi ïathoh phi, phi khot lang ïa ka shnong. Bad kaba da sngewtynnat bad bym ju jah khoit mynno mynno ruh. Mynta ba phi mut ban ïatar ruh phi khot lang ïa ka shnong. Ap ap ngan da phone shong ïa phi secretary shnong mo. Hello. Secretary shnong. Wan, kham kloi phi shane. Poi ïing shnong. Ba ngi donkam kyrkieh. Mo. Kham shiphang, phi secretary shnong sa wan. Ïa ngin leit sha ïing shnong, ïa. Namar ma i ruh ïong wan hatei. Ïa. Hello, Midu. Oi. Hooid nga la ïakynduh hooid ïa u kpa ki khun jong nga. Te mynta ngi la ïadon hangne ha ïing shnong bad ine i kong ruh kein ngi la ïadon lang. Te wan lang sa Midu wan synran lem ïa ngi. Ïa nga, ïa nga hooid, ym dei ïa ngi, ïa nga hooid. Hooid Midu, to, to. Phi tip em lynti? Oh, phi tip. To, to Midu, to. Oh, la ïa poi slem na. Ale, secretary le. Ale, le, shong, le. Shong to, shong. Shong. Nga tharai phi la ïa poi lut hangne. Ha kane ka jingïalang. Te mynta ngin sdang noh kumne kumne hi ka kam ka jam ka jong phi khamtam phi la ïa poi ar ne lai kur. Te kumba phi la pyntip sha ngi lyngba kane ka jingthoh. Te da kaba burom ïa secretary ba nga kyrpad ïa i ba in pule ïa kato ka jingthoh kaba na ka liang jong ki la ai sha ngi mo. Te nga kum secretary ngan pynsngew noh ïa kane ka jingthoh kaba ki la ai ha ngi. Te hangne kumba la pynpaw ïa kane ka shithi. Te i kong Toi i la dawa noh ïa ka bai bam na ki khun jong phi na phi. Bad lada phim lah ban pynai bad pynbiang ïa kata, im banse ban in ïaid da kawei ka lynti. I Duh Smol ruh i dawa na phi 50 na ka jingïoh jong phi. Bad lada phim lah ban pynbiang, ine im banse ban in leh da kaba tyngeh ïa phi. Te phi kum u nongshah mudui, phi sngew kumno halor kane? Te rangbah, nga sngew ban ong ha kane ka por ba kwah ban pynshai ba i Toilet i dawa ïa nga ïa kata ka bai bam khun ha kano kano ka dur. Namar ïa i ngam dei lok ne kurim ruh ïa i. I shu dei tang i mistress. Hynrei ïa i Duh Smol pat i dei i wife jong nga. Ïa kata te nga kloi ban kular bad ngan ai ïa kata ka 50 ïa i. Kumno phi ong, ym dei lok, ym dei kurim? Te kito ki khun pat kiba la don ha nga kim dei ki jong phi? Jai, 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 sngap shane ngan ong ma nga, sngap shuwa, sngap shuwa mo, sngap shuwa. Te i Bah Ti i mut ban ong ba lada la don khun ma kane ruh, namar i khlem pat ïathoh bad phi, im pat dei kurim kein ïa phi. Namar i Bah Ti i kren katkum ka aiñ ïathoh. Ehe, phi ong kumno kumta rangbah shnong? Mut hangne ha shnong jong ngi ki rangbah ki thei ki dang ïa samla lut. Namar ha ka shi snem kiba ïathoh ki don tang ar ne lai jur. Hynrei kiba ïoh khyllung pat ki don da ki phew ngut. Mut phi ruh pat don kurim kein. Hangne te la wai ban bishar ka kam shi lok ki briew te kaba eh. Rangbah, nga te da lei lei ngan ym suk lada ngam ïoh bai bam. Nga nga long ka kynthei kaba duk. Te ngan bsa da ei ïa ki khun jong nga. Nga te ngan kren da kaba shai. Lada um ai bai bam ïa ki khun, nga te da ka FIR beit ngan ai ha ki pulit. Ha? Ka FIR ïa kata secretary shnong? Tip kein rangbah shnong, nga na mukli na phi nga lei. Ka FIR ïa kata, Kong Toi? Kam dei kata i FIR, ka dei FIR. O, em phi rangbah shnong, nga bakla, ym dei ka FIR, nga mut ban ong ka FIR. O, phi mut ban ai FIR halor ka nongrim aïu, Kong Toi? Nga nga don ki evidence kiba biang rangbah. Te ngan ai beit da ka RIP case. Kaba mut ka rape case. Kam dei ei ka RIP, ka dei ka RAPE. Rape. Te nga kwah ban pynshai kumba nga ïohsngew bad nga tip. Ki kynthei ki shngaiñ haba i kiba ïaid ki rangbah. Hynrei da long kum kane ka case, ki kynthei kin syier haba i ba ïaid ki rangbah. Te kong toilet i dawa ïa kaba dei na i Bah Teh. Na bynta la ki khun bad na bynta ka financial support na bynta ki khun. I Duh Small ruh i don ka hok kaba heh ban dawa ïa kata ka alimony ne ka 25 haduh ka 50% sharing kum ka lok ïathoh. Kata pat ka shong ha ki kin leh kumno? Em, em, nga te nga kwah beit 50, lada ngam ïoh kata 50 te ngam hun. Em, em, ma nga ruh kumjuh. Lada ngam ïoh ïa ka bai bam khun te ngam suk. Tato rangbah shnong, ïa kata te nga la sngewthuh mynta. Hynrei ïa mynta te ïa i toilet te nga kular ban ai ïa kine baroh arngut kata ka jingdawa jong ki. Hynrei ïa mynta i toilet ngan ap shuwa ba ngan ai installment noh ïa i man la u bnai. Ka long ne kam long? Ka biang. Bad ïa i Duh Small pat de te nga kular ngan ai dep noh mynta mynta ïa kata ka 50. Mynta jong i. Oh, da phi lah ban siew mynta mynta lei te ka bha bha hi ken. Ba ngi ruh ngin ïoh sakhi lang. Itu 50. Shim duh. Ine ka 50 kumba phi la dawa. Kaei kane? Nga kwah ka 50. Ym dei kane ka 50 tyngka jong phi. Shuh. Ïa rangbah. Naduh mynne i ong shi ong i kwah ïa ka 50, te ym dei re kane ka 50 tyngka. I kwah. Ka dei 50. Ka dei ka 50. Ka dei 50, ka dei. Peit, phi la bakla kam hi te Small. Ngin ïaleh kumno kein, mo secretary? Okay. Te ka jingbishar ka la kut. Mo. Oh. Secretary, pynmai noh. Sat, baroh ar ki shynkrong ki la pra. Ani Meiduh Pleng ka ïathoh shongkurim kaba don bor pleng mo. Ngi lah ban dawa 25 haduh 50% mo na u lok ïathoh lada u phet. Leh Meiduh ngin ïa shong shuwa leh. Hooid jingtoi. Ka don bor bha te. Ym dei tang ha khmat u briew, ha khmat U Blei ruh ka don bor bha. Na kata ka daw phi dei ban hikai bha ïa ki khun kti la jong ba kin ïoh briew lashai ki dei ban da ïathoh don burom. Nang ba ka jingsuk ïa ki ruh kan don ha ka lawei. Hooid ki Meiduh, nga ruh nga la sngewthuh naduh ba nga la shem kumne. Ki khowa jong phi kong thei ha ka jingpeit jong nga long kum ing kedar ba rem dor tam ha sla pyrthei. Ka shah dem jong phi ha nga long kum ki sodih duda ba ngan